Kublai P. Baro. Nakadudashan Kendra Shillong sa sisiyan pat ni padang snowbhaya P. Siya ka top hubor jong imataka janmit. Haswab nga nyepet yaki hubor kibabaniya kinikilong kimat kibakongsan. Kajing don kibayo ya kajing pam COVID-19 ha India kalahir hapo kahindiyo nakasispa nakajing don jong baro kipadang sya sumar nakadi kajing pang ong kasukar. On ajing keren Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi haka SCO Summit bantanya dan Presiden Russia mentaresngi. Pediang ulam pang ya ke motion bom dan jingshania persya ya ke sorkar MDA dalam kemanta ke sen NPP. Pada ki RPR teliki projek lebih tengka dekat nat rural development apa ke skim PMGSY yang sembut Menteri Rang Bak Kajelai Bak Preston Tensong. Ngin pej mentah ya ki khobor ki babania. Katenat ka kot ke khia kalaya thu ba ka jing don jong ki badang sya sumar na ka jing pang COVID-19 ha India kalahyar hapo ka nriu na ka sispa na ka jing don jong barok ki bayo ya ka ni ka jing pang. Ha ka Twitter ne ka step ka tanat kalaya thu ba ka jing don jong ki balakot kala tam ya ka khandai pu ar na ka sispa ha banujor ba ka jing kieu jong ki balayo ya ka jing pang ha Meghalaya ka jing don jong barok ki badang don ya ka jing pang kalong 1000 ar pu sawngot ha ka ba khandai pu sawngot ki bei pat ki laklat no na ka ni ka jing pang. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi mentakasngi on lam khmat ka kanhon jong ka India sha ka jingyalang jong ka SCO Council ka ba arpho jong ki nong yalam jong ki ri ka ban penlong leng bagi kor ki bor la ne virtual ya ka ni ka jingyalang on penya do President ka Russia Vladimir Putin kinong yalam jong baro ki pratli ki ri kata ka Russia China India Pakistan Kazakhstan Kyrgyzstan Tajikistan bat Uzbekistan kini shem benta ha ka ni ka jingyalang Kinong yalam jong South Li kiri ki bapet perman jong ka SCO kata ka Iran, Afghanistan, Belarus bat Mongolia ro kini sim bentalang hakani ke jingyalang. Kinong yalam ri jong baro ki dekhot ken sa ajing kren hakani ke jingyalang. Kani kan long kasien ka baningkong ban penlong ya ka SCO Summit lengba ka virtual pat kasien ka balai hakaba ka India kani sim benta kum ka dekhot ka bapura hakani ke jingyalang. Ulam pang ka yeng dor bar thawan ka jelai ba met ba lengdo ne ka sngi la pediang ya ka motion bom don jing shania bala wanra da ka kongres na ka liang persya ya ka sorkar bala lam khama da ka NPP ka Meghalaya Democratic Alliance ka liang persya kala wanra ya ka motion da ka bakenno ba ka sorkar MDA kala sya job haki babon kiliang ya ka motion bom don jing shania la IT da unong yalam jo ka liang persya Dr. Mukul Sangma bat shipongot ki MLA jong ka seng Kongres hadien ka jing kershan jong palat shipongot kit khot ya ka motion ulam phang ula pen bena ba ya ka motion on shimra la sha ka sngi ha ka por khatwe beje min step ha ka kanta ka li jing ka li Menteri Rang Ba ka Jalau Konrad ke Sangma ne ka sngi Ulong baka sorkar kalale ya ka badai ban yada ya ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 ban khate ya bon ki jing jong ki nong song snong haba jubab ya ka jing kali balawan ra do MLA ka seng Kongres iba piti saw kme halor ka bailot bai sep ka bala bei da ka sorkar jala ka bala kot ki klor tengka ha ka jing ya khon persya ya ka jing pang COVID-19 usang mau laong baka sorkar jala kala penlut lai khandai kelur tengka ha ka liang ka kot ka khia bat ki wei pat ki benta bapher naka lai spa khandai kelur tengka Menteri Rang Ba ka jala la pentep bala dep sieu arspa san huwei kelur tengka bat ka bailot bai sep ka ba ompat sieu ka long sispa sawu pra kelur tengka Menteri Katanat Forest and Environment James P.K. Sangma nek sngiu la pentep baki don baro sispa riu phau tali ki environmental clearance ki bala dep ai bat sakumba laipun riu tali ki wei pat ki badang don ha ka jing mi bnia da ka State Environment Impact Assessment Authority bat ka State Expert Appraisal Committee
Usang mau la pentep baka State Environment Impact Assessment Authority kala aya baro repusan teli ki environmental clearance ki bakan thop ya ki online but offline kat baka District Environment Impact Assessment Authority kala aya khandai pun riu teli ki environmental clearance. Habat jubab ya ke jingkeli balawan ra do MLA ka seng Congress iba Miral Bon sim halor ke jingkam jong ka sarkar hakabaya de bat EIA usang mau la ong baya ka draft EIA notification arhajar arpo ladap penkre tang nakabenta saupusan sngi nakabenta ban yo ya ka jing ya merjing mod bat ki ba omsho saupusan sngi kumbalapan banaman shwa bat kani kala ban long ka daw kabawan ra ya gijing 39 environmental clearance granted online by SEA 26 and the environmental clearance granted by the District Environment Impact Assessment Authority DEIAA offline 95. So bringing the total to 160. So under examination, the State Environment Impact Assessment Authority and the State Expert Appraisal Committee, the SEAC, is 36 numbers. Usembot Menteri Rangba Akajalai ba Preston Tensong negasngi le tho ba ka West Garo Hills but South West Garo Hills kempat long ki ba bet ban yo ya ki project katkum ki jing batha jang ka Pradhan Mantri Graham Sadak Yojana. Haba jubab ya ke jing keli bala wanra da MLA ka seng Congress ka Miani di Shira haka kenta keli jing keli haka sngi ka balai jang ka Dorbar Senrai iba Tensong ile tho ba ki arfu artli ki project la dep mangpisa da katanat rural development hapo ka scheme PMGSY hapo usnem arhajar khat khandai arhajar arpho. Question raised by the honourable member from Ambati. I think ever the proposal submitted to the ministry, I think as per the statement laid on the table of the House, there were 22 projects and all the 22 projects got sanctioned and approved by the concerned ministry. Ka jing nyau ye ki vote nakabenta ka election sa kayeng Dorbar Thawan ka Jala Bihar bat ka election siteng samoy jang ki Sanpu Pratali ki constituency haki khat waitli ki Jala kadang ya chakmat hadu menta katkum ka khubor naka jing nyau vote hadu menta ka pen ba ka NDA kala tam haki shispa lai phautli ki seat kat ba ka kanhon senrop jang ki wei pat ki seng kala kieu haki shispa an reutli kat ba ki wei pat ki seng ki la tam haki phautli ki constituency la pen biang baharu ya jing pahara kanang baka jing nyau ya ki vote kan long kabayat bet ya renti la penjor baharu ya jing pahara haki jaka nyau ya ki vote election commission kala batha ru badai ban bot renti ya ki kendon ki baya dai baka jing yada ya ka COVID-19 haka por ban nyau ya ki vote baro ki nong nyau ya ki vote ki ha ban deng ya ka mas pad ya baro ki jaka nyau vote la senret dawai bala hukum ru madai ban penia jengai iwei na iwei pat haka por ban nyau ya ki vote mentapat ngenya pet ya ka jing long jing man jong ka sun beneng ka jing shet jing kriat ka sun beneng ha Shillong ka long arpaway point khandai la khat r degree Celsius ka jing ngam ka hau ka long lai pulai na ka shispa man step bat san pho na ka shispa janmiet ka sun beneng kan shai ha Shillong bat ki jaka ki pamarjan haswa bingin penkot ya ka ni ka khubor ngenya pet biang sa sisen ni kimat ki bakongsan Kajing don ki bayo ya kajing pang COVID-19 ha India kala hiar hapo kahnriu nakasispa nakajing don jong barok badang sya sumar ya kani kajing pang ong kasokar on ajing kren Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi ha ka SCO summit ban penyado Presiden ke Russia mantakasni Pediang ulam pang ya ka motion bom dan jing shania persya ya ka sarkar MDA melalam khmat ka seng NPP Badiagi aku artli ki project labai tengka da katanat rural development hapo ka scheme PMGSY ong sembot Menteri Rang Ba ka Jelai ba Preston Tensong
te kitu kilong ki khubor na kani ka thop khubor jongi man ta ka janmiet yen sai shem biang mat phila sha janmiet ha ka jo ka por bat ka jo ka channel te tat hado ka ta ka por sa si sen pat khubla ye phi baro